U head director ba u ai gift ïa ngi. Ngin ong noh kum ka gift New Year ma. Kane ka ambulance ba u la ai ïa ngi te mut. Sngewbha ruh ïa ka jingshimkhia jong u tang katno. Ym dei tang da ki bnai ruh u la shimkhia bad u ngi la wan kane ka ambulance hangne. Ha ka 10 tarik u Nohprah 2021, ka seng HITO jong ka Saphai area ka la leit ban leh ïa ka inspection ïa ka Iooksi PHC. Bad ka la lap ba kane ka PHC ka don shibun ki jingduna, naduh ka light, ka waiting shed, ka reception, ki conference room bad ki staff. Ha kane ka jingbud dien jong ki, ki la leit buh ïa ka dorkhas ha ka 13 tarik u Nohprah 2021 ban pan ruh ïa ka ambulance ha ryngkat ban pyndep ïa ka wiring bad ban pynbiang um bam um dih bad ban pynbiang ïa baroh ki jingduna. Da ka mynsiem kaba sngewkmen, mynta ka sngi ka 24 tarik u Kyllalyngkot, haba ki la leit jngoh biang, ki la lap ba ki jingdawa jong ki ki la urlong. Hynrei kane ka seng ka thrang ba ka sorkar kan phah ïa u Health Minister ban wan plie noh ïa kane ka Iooksi PHC. Ïoh, ngi la wan inspect ïa kane ka PHC Iooksi sa shisien. Namar ha une u snem ba la dep ngi la wan, bad ngi la ïoh ban ïa kynduh i doctor in charge hangne. I la ong ïa ngi shibun ki jingduna. Naduh ka wiring, ka network te la wan la Telecom, ngi la wan ïa kynduh bad ki sa ong kin sa pynshna. Nangta pat sa ïa ka um, ka um ka don tang ba kam long re ban pyndonkam. Namar ka sniew ma, ka waiting shed, reception, u doctor sa uwei, ka conference room, bad dang bun ki jingduna. Sa kawei ruh tang ka inauguration ruh hangne kam pat don. Ngi kyrpad na ka health department ba kan ai inauguration khnang ba ka sorkar kan tip ïa kane ka PHC Iooksi. Bad kawei ruh ka ambulance ruh hangne ngi la ïoh kane kawei. Ngi ai khublei ruh ïa ka health department ba ka la ai ïa ngi ka ambulance ba kan ïoh shakri ki paidbah ba hap hapoh jong ka PHC. Khublei shibun, nga kyrmen ba ka sorkar ne ka health department ba kan shim khia ïa ka jingdawa jong ngi kum ka seng. Ngin ym shong plie kti da lei lei ruh namar ngi la shim ka rai ban shakri ïa u paidbah bad ban bud dien ïa ka jingduna hapoh ka jingtrei jong ka sorkar. Ngi kyrpad ïa ka health department ba kan ai sa uwei u doktor hangne. Peit mynta u doktor um don namar ba u shim shuti. Ha ka jinglong briew te ngi hap pyndonkam em sha ïing ruh ngi hap ban pynlut por bad kiba ha ïing ban shakri ïa kiba pang ruh ngi hap ban shakri. Hynrei mynta pat kumno u doktor u shim shuti, um don doktor shuh hangne. Ka jingduhnong ka dei ka jong ngi ki paidbah. Namar ba shu buh ring wan hangne ngi mutdur ba don doktor, hynrei um don doktor. Te kaei ïa ngi ba ngin leit sha Jowai, Shangpung bad kiwei kiwei ki ruh. Director ba u ai gift ïa ngi. Ngin ong noh kum ka gift New Year ma. Kane ka ambulance ba u la ai ïa ngi te mut. Sngewbha ruh ïa ka jingshim khia jong u tang katno. Ym dei tang da ki bnai ruh u la shim khia bad u ngi la wan kane ka ambulance hangne.